Kadukot Bible mendakasi kalong naga gospel kat bakum jong u Yohanes kalong ga bakhatwe kadukot ka basaw. Kakatien jong blay ka ba ongkum ni. Haba u Jisu te ulayo isngau uloong. Kana ga jingpang kamlong sya kabaniyap. Henry nagabenta ke burom ublay. Ba on pendan burom ya ukon ublay daka. Kani kadukot kawan nagataka jingito kana syapang jong u Lazarus. Uperlok ubaya jantam bar u Yesus Kristus. Uba pangjor. Bar habala pentip ya u Yesus Kristus syapang jong gane ka jinglong. Ka jingshitom jong u Lazarus. Ula jubab daka ba ongkum ni. Ka ba pen i ba ublay un pendan burom. Lani un pendan kam ya ka jingshem jong pi. Ban penpau ya ka bor bat ka burom jong. Wat la u Lazarus ulayap. Haka bakut. Henry hadin jong gane par u Jisu ulale ya ka kamba. Da ka ba penmipat ya u Lazarus na ka jinyap. Ka ba pen i ba ka jingtmu jong ublay kalong palat ya ka ka bangila ban yo i ni ngila ban sngoto. Habangi phai haka jim jungi. Habangi kendo ya ka ta ka jing habangi kendo ya ka ta ka jingile. Kiba kat kum ka jing i jungi. Kiba omdan jengmut lane kiba long palat ban ya ka bangila ban ya sha. Kani ka dekot ka penken mau yangi bawat ha padang jong kita ka jinge. Ublay ula ban wanra ya ka jingbha. Bat ban pendan burom ya ka jing tenjuk jongi na ka benta ka jing thumu ka bakrau ka jongu. Ka ka ba la ban long kum ka jingkut hangi ha ka jing shisha ka la ban long ka jing penbet na ka benta ka jing stang ka bathamai. Ka jing shania ha ka jing thumu ublay. Ka ai jing kerman yangi da ka batip ba ula mantrei lengba jong kino ki jinge ki bangi kendu ha ka jim ka jongi. Tungin duai. Ko blay pokpa jing ba bleng. Yerap yangi bangin shania ba metrekam. Wat hakipor ki ba tam ki bangi kendu ha ka jim jungi. Tu ai ba ka jing im jongi kan penpau ya ka borom jombe. Barkan wanra ya kata ka jingkermen na kabanta jong ki wipat. Bahaba ki yo i ya kata ka jingkurku ka ba mila kurku ya ka jim ka jongi. Kaba wat hap dang jong kata ka jing ka bangi kendo kat noro medan ka jingtumu na kabanta jong ki lengba ka jim ka jonga. Ai hanga ya kata ka jingit ban yo i shabar jong kata ka jingile jonga. Bat ban ngej ha ka jingtumu ka ba kham khrao ka jome. Haga kerteng jome Jesus Christ ngituai. Amen. Ai ba kan ikadakot kan penken mau ya pi ya ka jingtmu ublay haga jingjia baro. Sa join yang ala syai kasngi nagbenta kidakot kibatamai. Haga na kajingyat ng tijunga shispa tali kidakot ngin puli. Nagbenta kaburom jong blay. Tungin niya ong lang. Amen.